baro ki brio berkeleng ke pertai ki juan ya ka jingsuk ala ka jing em umta dan shibun ki brio ki bawan ya ka jingsuk dan ru ki bawan ya ka jingsuk lengba ki lenti ki bamdei da ka ba em ber ka bangap ha ka jing em ki ba ben bu ai ilade minta ngakwa panon ra shpang ka wei ka khana shpang wei ubrio ubadai unang tem ba pau nam jongkari Amerika Barka kerteng ke jong u kalong u Jimi Hendrix. U Jimi ude uwe ni kinong tem bapau nam. Kabas ngosi kalong ula em haga jing em kabalangam haki jing sengop ha jong kapertai. Ulangam haki bor jong u drugs. Par ula em haga jing em kababon sin ule kulumar yela dia. Bat kamtam haba ule kulumar kalong wat haki rensan kiba ude bantam. Pat laong ru ha ka wei ni ki konsert aba utam ha ka senam khat khandai spa nyopo ha ka bakut jong ka ta ka jingirwa ya bo ka konsert u Jimi ula lentau ka gitar ka jong u pat ki pat ba hang ta kila ya risa bat perta da ka jingkemen ha ba ki yo i ya ka ta ka jingle ka jong u Jimi Henry ka ba kendit kensan ki pai ba ikhlas ngap jar bat omton weiru uban penmi ya kasuar ke jongki habaki yo i ba Jimi ugelan hamadan daki khosio bat udan hakata ka dor lane ka position bat katu kat ni minit lam daki ai ro i pai ba baro ki belayawan syakata ka jing ruai konsert ke jong Jimi habaki la yo i ya kata ka jingle ka jong u kilakam ka tieng Bat kila mudur ka kepala jaya u. Bat habaki yo i ba u Jimi syam laki syu uladam da kho siyo. Kila mud ba u Jimi ulad kot mensiam hagata ka jing kho sen kho siyo ka jong u. Henry hadin kato kat nepor. U Jimi ulah ring mensiam hangta. Bat ulah sedang ban keren. Bat ulah syemi mopis bat ulah keren hangta. Hakamat jing ipat ba u ang. If you know real peace, I want to visit with you backstage. Lada pitep ya ka jingsuk ka basisha ngakwa bapinwan bat nga syadien jongani ka rensan. Henry hakata kapor don weru na pedang jongki pai ba kiban leng ne ban jobam ya ka jingkhat ka jong u Jimi. Bat hadin kato kat nepor bat kisngi ki yaistan kata ka jingja ya u Jimi. Kalong kabat ngosi namar u Jimi syam satya ya ka jingsuk bar ka jingsuk kabasisha kalakiar na u Jimi Hendrix bar kabat ngosi kalong ba ulayam no ha ka jingdi drug palat lane drugs overdose habang pule syapang ka jingja u Jimi Hendrix kawan ka jinggeli hanga ato ngaru ngalasyam mo ya ka jingsuk kabasisha Kala banlong ya ki babon na pi. Lesay pila persyang banwat ya ka jingsuk kumbalong u Jimi. Pila banwat ya ka jingsuk ha ka buram. Ha ka spa. Bat ka basngusi lele bon nangi. Ngiwahan ya ka jingsuk ha ka jingdi bapen bu ay iladit. Hatu ngila syam mo ya ka jingsuk. Basisha hakum ketakapor. Lada ngimpat syam ya ka jingsuk basisha. Ngidan kam banwat ya ka weipat ka jaka. Pagkata ka jaka kalong hakaba uji sukres udan. Day tanglang ba ka jing ati no ka jong utray jong uji su. Ngila banyo ya ka jing suk ka basisha. Ka jing suk ka jong oblay. Kadan kam yang abat ya pi ban li ya ka jing kang jong ka daonot. Bangin khat ya utray namal utray ulang utumay. Jong ka jing suk ka jing em jong obreo.